Halor kajing keno nauba Columbus kongsit ubashong basa hakasinong mosyun baha kamit jong kakat tarik urisau araja rapusan hakapor kendai san minit ayay kaway nakasumu kalawan tenra ya ka syaka kajong o kadbaw dang peniyang harut jong kasurok hapo kasinong mosyun. Uba Columbus ulayathu kadbaw dang thit jingbam hach mula nakadukan kabahajan ba peniyang ya ketika syaka kajong o onda hoba ulanyaw ya kita jingbam ula kendit bakalami kajing sawa nakajingpat bat syak jenrat ketika syaka kajong o. Uba Columbus ula keno badai uba syakendong nongrum ubadai na mausyun ula jenrat ya ketika syaka kajong u bad ula keno syusyu ruba utay nong jenrat ula syok kau yang ha ketika klipman. U Columbus ula penjajai wat hapdeng ba ula kam baka syaka kajong u kaladu. Penban ula yathu badai ma u uba pan map hajaka ba unong syak keno unwan pan map. Ula ong ruba menta ula ab ya kejing ya kernya suk kebana kaliang kejong o nadu kakat taring tat adu banda penmi ya kani kakubor balayo lum haka nyau tarik urisau kamcem ladon kanu kejing wan na kaliang jong unong syak keno ubadai uba syak kendong nong rum. Bat ula ong syusyu ruba kamcem ladon kejing ujor ijahar persya ya unong syak keno uba syak kendong namar kejing ya tip lem ka keren hapo jong u Columbus. Ya ka syaka ka bau Columbus uju kamai ban yo resep ban penmi siu bai thit syaka company bat ka bau jushania ban imbai singi nakane menta kalas dang ban clear bat hateng ka jusange bat yap hi hashteng lenti kani ka bala penthut shibun wat ha bau la yo ban ai pen bha hadin bala penkit bat phashna hadin khat kenta na ka jaka ka basha tenra kani ka syaka ka jong u ka badon yo registration number ML not san a kendai lai saupra ka bau la yathu bala thit ya kani ka syaka da ka kurim ka jong u. Ula yathu syusyu rubahadin kane kala don ruka jingthut hakapor kabaunya bat ula mensau naki benta jongka keti. Nakam sem kajing sokia nyam ban se ban wan chakmat jampi ki media ban pentau ya kajong kajing skusi halor kajing syatra ka skuti jonga ha prashnong hi jonga usya kendong nongrum ubalanya da kajing buat kumti brosyu hadu ka skuti jonga kala poi sya kajing duk bala palat handrai na kaliang jonga kum ubreo ngalama ngalasnu sen na benta kajing long jong o klem dadon kanu kajing keren snew klem dadon kanu kajing keren kabahe handrai ngalapan map damanga unong sya tenra ya u unong tenra handrai hadu kat menta ka skuti jong fish ka sya tenra dai te pipi don sya ai hakapor bakas skuti jonga ka sya tenra tang klit minit ngadang herong ta skuti nyamut ban thit jingbam thit asmola panya syongka takli to perlo jonga te ngadang mut thit santli ta asmola dengan nyewei lai sau reu tedam panya ban cimtang santli la reno tedam te hata kapor hi ud ngalet ban pe ya dai to perlo jonga ken ba udah nak khamat temo udah po kali ngamut ya umasa kuno kuno handrai hadin bangalami omde te ngalahir not mesim pendian ondang apet bah de mana kaskuti jonga ka mesim jonga wat rang paju i bakas kuti jonga kadu handrai ka mesim jonga kala de mong lepa hadu kata handrai hamar kata kapor ngakan ma ban pha belai ban ong ko belai to map yanga bat to map ya nong wakla ai ka mesim bangalong breu babaha bangalong breu bajajai bangalong breu bamap kumo uji sur umap ya kinal snewi o tingaru ngakloy hang tahi banduai ban ong ko belai to subha to jam sanga to ai ka mesim ka bayama para breu tingalai haparon kaskuti ondang ngalapej kaskuti jonga kam long syu ladu wat uni usai stand ru direct ngalong bej ngalamap hakamat kia bun ki balang ngalong bangamap ya pi ngamdon rekenu kajing snew kajing susi kajing dew wat kaskuti jonga kalamong ru henry ha kajing long breu ya kajing bakala ngamap ya pjeng he te ka ipat ka ba pi ong ba pi lama te ka ipat ka ba nakabenta ba pi khot media yang i halor kata kajing map kajunga ngadang mud namar kani kajing bakala hakatu kambet ninyo kajing keren ninyo ka jinga sutu jingmud sisen na phila bakla ya ka ter jongno ngidai hi ban sutu banyak keren banyak map lada phila ban siu ne klem la ban siu handrai ka ten ka basai ka ten ka bas ngurit para breu kumbangar ngamap phile ban sutu ken handrai ha du kat menta omdon bas sutu ya kata ka jing map jonga kajing bakla jonga hakato hi kambet bas masen tenra kato ka kali kila don ki pensai ban fun laki polit ban FIR handrai na kaliang jonga kumbangal ong ngadon ka mesim beru mesim belai wal ada ngamong kanu ru handrai ngong to ya kane ka menta onamla ban tip sakit polit tong ne sekaran hawa namar dang dai tang sisnong sithau batru kayeng jongki kade kayeng don borom kayeng jongki kade kayeng ka ba tibro tiblai ka bangla ban ong nyimpat don tak sneu ban no tenga sneu ban borom ya kata kayeng ka sem jongki tengam kwa ban poi sakmat jong ka anyam kwa ban poi sono sino wat dak bas musi kalong ba wat imei paru ngaburi banga bakla ban chatanra hau ta breu namar ngam kwa bakane kan pau hang no ru handrai hakato hi kamet mal setenra banyo ya kai sakhi
ngalalek ban ya thu xiao men jong u ya kata ka jingjia yo le se ki kwa ban pencisha da ki kwat jong ki ban pe ya kata ka kom bakla upara jong ki hanrei kata ka jingli ya thu jong aru kala shulong anu ai namar kim patio patau ra ban pe ane ban sngam Kadai haka kan utari. kadai haka khat ar tarik uni banai basikau haka por kandai san minit untuk hi permit te namar unong nya ru labu ai palat phi omla syu batalakam ya ka kali jong u namar ba uang ba ukir ya kata kali ke ka skuti junga kadon hadin te uang badek skuti ta tenra be hi namar ba ka karkom nya kali jong utu driver utu kamit de balabu aj bat karkom aksiden dai ba habaya lang manga ka skuti ngalah penyeng hasai la jong te kiswan tenra hi te ngas thu ban ong kajim bakala 10% kadai ka jong ma u hi te haba manga unong sya tenra ngalamap kane ayu ya u unong bakla ban penmap ane ban snuthu ya ta kajing kara unong tenra u wan ya keren kajing baha kajing suk kajing map u tang ban syarap ban pisna ya kane ka ba u pendu hanrei haduk menta klem yo ai te dang asngi lesni ya kane ngalek peni sya kalok jonga te kalok jonga ngaban se banya thu ya kajing sya ba tenra da kibreu te kalong lepa ba tali le kana wa suban mam ada ya kane ka menta phim suthu sya ba her hab ya Kebamut mapi pimap ilok jong pi iklemap. hoi nakaliang jong ngakum bala ong hi ngadep map te habang map te de hakato ken kapor ba phiru pinso thu ya ka jing map jonga te haden ba pinso thu syu ngaban se banya thu sya kalok jonga ka bala thet ya baro ka jing sisa ke bala jia ngalai thu akalok jonga te haden ba kalok jonga kala pe kala smuthu kala ithu ya ka jing jia ka jing du kala dep ong ba 4% kan amla syu ban map bat ka jing map joka ka dei ba phi pinsim nok na skuti sya phi wan ai no dak btmai tam ka tarik kan dai sipo tarik sipo mantap na khalwe ara phikwa ya ka jing bha phila ban le tang kumta wala phikwa da ka bahe sapik pat Mentau unu pembar pi. mantap na bamba pok sipo tarik pas kuti btmai phi de ban ai no yanga bat kene pat ka barim da phikwa ban sim wan sim no da phikwa ru kata ngba khli ra kena kaliang pat ka skuti ka btmai phi de wan bu kata ka dei kelas order jong kalok jonga hi namar kene ka skuti kum bala pau hi ka dei ka thit kalok jonga ha ka teng jonga bangan kamai de wat lada dei baka ka kwa da ka barim ka bajot hi kala thit apa da ka barim rai ka ong namar baka kwa ban thit da ka babha ka thit da ka batmai te manta dang san banai ru banai ngai ngai kala du ka skuti jonga watang ka servicing ru dang tang asen na ka sausen bakibu kala du no te kisnyo pundo lor kata Te nadu menu pila thi dia kene skuti bat kan ubanai pila pedon kam. ka jing thit ka skuti larang bakla ka dei banai basau ne pasan ni kapta hi kam namar baka servicing ru tang arsen ngadang tang de banle Andrai ka jingbo company ka bu sausen ngapat dang la tang arsen andrai tang arsen na dang le kita servicing la du na pat ka skuti pada dei balak dap sistem asnem ru dang la banyak keren pakan api dang san banai la ne ru banai pa dei ka we na ka ba la kata tam ken wat yanga ba om thet ban pisaru alas nga ba kata kan tam ya kalok janga ka basai pisale kan kata Pim an lakasi pila yu. har man ka ski kan ka skuti bang thet kalong be ka bang shuri set ka chaba reset ki priu ka chaba khot ki priu la shano shnur ngalek be ngam tip ka met ka si ngam tip ka jan ka jingai re ngalek be khanang banyarap ya kan ka EMI pan Te ya matapat bakadu pi le hak no Ya. betul. andrai na du ba sha tanra na skuti na nur ba ka thot hi bandong ka ba hangne na pungtung pam shutia wa kadai nganut hi banyai handrai palat nang tang ngam chu ra ka ba kham sa jingai kum sadu shalong kum sadu sha shalong hi ba kala bandong be ba ka bang kham le ngam chu banyai Kasat clear man kapor. Betul. nadu baka accident te kata hai kathlia hi kayap start hi teng teng wat habadang ya ru kayap kan san teng teng steering ru u berat kat bamon te ya kata ka jing pensisa nadu bas dang bar accident te baro ki pelok jonga ki banang panyo skuti kala prasang hi ban try ya ka ki ban skutu ya ka jing sisa hatu kadu sisa ne em te hadin ba kila test drive ya kane kila la sisa ya sibun ki jing thot jing skuti anrai nga pat kum utrai nyaman se ra banyak be ara long kum no ngadwai tang belai bangan namyap kamen bakan du kamar melai ra nomor ba mondo pan bakli pat ya kane karam jongka nakaliang jonga dak borom ngalalik ban keren ya kaying swa uta ba baklatan ra hadin bang yo jing tip badai dak we dak utrai kan ka sumbo ngalawat jing tip mondo badi try hadin ngatip ya utrai bangam kwa empa worteng yo lesi ka kata ya kamat yang jongu ya ka borom jongu te hadin bang tip nganya thu tai ka snong usa asit bakon de ngala prasang ban ekran su jemut yaki te nakaliang jong uang ba uklem ai ka to kali ban ainong yaki bakinya andrai dei ma uhi wapan
ban kamai te nak liang jong ong supen bhalem tang ya kini ki kali jonga kamai long ai kat ba pipen mi kat ba mi ai kata ken nak klem ong ba pinle tanra nelik bu ai di kiat kata kali jonga te nak liang jong utrai kali ru 6% ulah segment ba on ba klik 6 tip ya kini ka jingjia nak liang jonga ngalawan pa nak kayeng ka sem ka baduk ka baduna ngalawan pa nak kayeng ka balong kibriu ki la ngap shu sya ben nak liang imei jonga le ila ong ben kat badang im ka masem makin lek kumno ru ka biang ben hanrai habede pat ka kalok jonga ka bathet ya kane te kalong lada pimla banle ya kane kumbala target apa spetrik kai thmai ka kam kanya chakman te long lada dei ban sis ya klaisen unonya ru ngai kata ngam tip ade ban sis ya kali ru ngam tip namar ba ka kam ka dei ke jong kotra jong skuti pada pikwa panyaya ya kono ka bentaru ngam tip ai namar nakaliang jonga kum unong snong kum ubreu ngadon ka jingmam namar nadu basdang bantenra hadu kat kini kisni dei manga ba panmam dei manga ubas nutu ya ka jing bakala hanrei unong tenra pat sutu ya ka jing bakala hanrei rasya banya chakano kono ka benta kade kalok jonga hi ka bathet ka banya te ngasngeu ban kerpan ban bu ka jing kran ya phi ba phin sneu ai yanga nakling jonga phim dai bandon kono ka jing sneu namar nakling jonga ngadep map lepa hi lada phim pan map bro ngadep map lepa hi hanrei lada jia balong kumno ya ka kali bat ya unongnya ya kata ka sim ka jing klik jong phi hi mas sinjia kata ka jing tenra ka skuti long ngam tip bro syu raban kita ka phone namar ka mesim jonga kalalik bit tang banduai kumno bangan long bro ba jajai kumno ban long bro ba long ban long klik ban long ban dom ban betar ken tinggal penjur bit tang ka jinduai kata ka rokom sundor rokom ai ngam kwa ngam la syu ra rai nakaliang pat kibun hi kibro hanta ki badon lang perlu jangan badon kibun ha hi namar dang miet dang kandai budget ya kata pon rai ya kadur te ngamdon sisara tambah dalam step bang ya tep akali balik rush long tang adon hitang kata ke video hoat hamar ba madu ba accident hi dalam poi sasnong te ban pan sisa ya kata ka jing thud ban namdon kono ka jing tharai sneu ne ka jing ban keno yang abang ade bang asip harep yang asip keno ya tau nong bakla te labun ki perlok ke bangala ai test ki bakin test ya kan ka skuti ken skap thu kumdo ka thud namar man si ongno ya ka ya lade ban kam lade ngampat de expert apa ka skuti ka ba ngampat de expert ro ta hoi ngaranya la slam hi tawa ban long expert adu kata ngapat long ra te ngala ay ki pelok jenga ki ba kham long expert ki bala mlin te kila ong ba kan skuti kala thut kumta adu kata te nya pat kum utrai ngan lek kumno ban set ro ngam yo jahi nya ha bi ban ya te ngaya be te habang ngaya nanti ha ka jing receipt sisa kala penthut da ka ba kayap start hi kumto teng dalapoi hajaka ka bayeng mustat biang kalayap kamlong syu hanre dala test la penki dala rangkat ka jing duai ban ongno kalong si kalong biang te hakane ka bangalej ban likai bat kata ka samla jonga kalok jonga sitai samlarem ha ka por ka bangamut ban pet no hi ban lej ban phai no seni snong te lok jonga el ong lej chama phi ngin pej mangi te hamar kata bangalej manga like na i tang khandit kayap start kene skuti jonga hadin ba kayap start don ka kali ke one kion na thina khman te ngan khun sha ai habala yap start kene skuti te ngalas thu hi ban break te bala don ki mau ki yap kunto surong ngas thu bait bangan sapan tamba nambar bangai suki long to ngala tip lepa hi bangan saklon kene skuti tamba nga break bait hi ban yeng hi ban ailat takle ban yan nambar ngalas thu lada bakla manga ya ki breu ngakle ban map hamri da bakla manga ki breu ngam tikna bi breu kin mam te hangata hi kapor nga pas kuting ngamong kumne tede kata kada hamar bang ngamong kumne la mong kumne nakaliang jongaru ya kata ka mesim ka bang alabaha ngas no ba kalakut kita ka jing pha jonga namar ba kani ka jing jia ka de ka barit to ngalak on bakli hi ade hari la jia ba nakane ka jing thut kana skuti la poi sa ka put jong ka jing yam manu ban chim ka jing kle manu ban kersan ka jing jonga manu ban kersan pan ya imei pai khon jonga te namar kata ngalas ngewi ban ong ba lada pikwa hi ya kanu ka jing pha kumbal ong kalok jonga kumta hi phide ban le namar phin ai bet dak bthmai simno phi kana barim tang kata hi Kador parkur khongji kala ya wer ya phiki parakur ba phinya wan cha kador parkur ka ba on pelong ha ka pratarik unai wing arajar pusan ha ka por khat we bejemen step ka jaka penlong ya ketika dorbar on pelong ha iusai memorial hall penusla kumta la khot la wer ya phiki bala kot cha ka khat prasnem cheneng la kan thai ni chenrang ba phinya mi shakmat bandon bentalem ha ketika dorbar